Parlok Nongpoh Pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi phun sha karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam phun hau number pranyo saunot henriu nyolai phun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi be ise Kinong ilam ke Seng Khasi Student Union na lor ki jing ai jing syakri bantai pen bahaya ke emlang salang bat shibun ba ki wikam ka bajupet kerpang pat ia ka jing mentoi bat ka jing ai jing yaram bat kershan ya ki samla puli ki bana ka jela bat kerpang ya laki parado parasnam hakani ka wat ka ba mentaru ka Seng kala pentep pat ba bakan ai scholarship syaki samla Khasi ke badan jing mut ban pentebet ya ladi haka UPSC CSE na ka benta ka top ka baar haka baka Seng kala pelat pai baru ya ki application form nak benta ka UPSC scholarship jong ka Khasi Student Union nadu ka spotrik ko lalengkot arhajar arpusan ya ka jingjiat ya ki samlaru kan long da ka jing pelong ka Seng ya ka examen ka jaka ban pentebet nak benta ka UPSC CSE kan long shanong ba Delhi bat ban yo ya ki jingtip ki babania bat ru ban yo ya ki application form ki badan jingmot ki la ban let ka website jong ka Seng www.khasistudentsunion.com Pila aru ban supon hakini ki lai teli ki number jong idukhat ka Seng pra saw iway saw not saw nyo iway khandai way lani khandai lai henriu arnot nyo arnot saw pra bat nyo not san not san khandai lani pila aru ban suskan how QR code ubadan hakini ka jingpan bana Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun sengi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai henru iwe ar nyau lai